Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 72. Em phi ngam dih. O u kurim jong phi u dang pule ne kumno? Nga tip ba phi dei ka nonghikai. Ki la ïarkhie bad ka Sweety ka la jubab. U dei uba dang pule, ngi ïa heh ïasan ryngkat lang naduh ba ngi dang rit. Nga ong ruh ïa i ban apply ha ka college kaba nga hikai. Ka mut ym pat long ban dih waiñ mynta, ïoh u kyrni lashai. Balei ym long? Ka Sweety ka la pyntheh na ka bynta jong u Jack. Hato ka la biang katne? Hooid ka la biang, la jubab u Jack. Um kwah ban dih shibun. U shu kwah tang ban mad ka la biang. Ka Sweety ka la pynkhat jingbam ïa u Jack. U Lincoln u la peit bad kita kiwei ki para klas ki la ïakren shrai. Phi ïeit shisha haduh katne seh mo? Sangeh noh, la ong u Matthew. Klet noh, phi dei ban tip ba ka Sweety ym long ba phin kren kai, ka la biang katto. Ale, ngin sdang ban bam noh, ïoh ba ka pynjah. Ngi ai ka jingkhublei ïa u Matthew na ka bynta kane ka sngi. U manager u la ong. Nangta baroh ki la ïaieng kum ka dak ban ai khublei ïa u Matthew. Ka Sweety ka dih da ka umsoh. To kam lei lei, lada phi kwah sa order biang ki jingbam, la ong u Matthew. Kawei na ki para klas kynthei jong ki ka la rah kti bad ka la ong, khublei shibun. Nga kwah ban order biang ïa ki jingbam kiba bang. To phi lah ban order, u la ong. Ka Sweety ka sngew ba ki jingbam ki la biang, tang ba ka kylli ïa u Jack. Ma u ruh u la jubab ba ka la biang. Namar ba u la thngan, u la bam. Kita kiwei pat ki dang ïa order shuh shuh ïa ki jingbam. Namar kim ju ïoh kum kane ka lad. Katba kita kiba bun ki dang ïa bam kumta, ka Sweety ka ïohi kawei na ki para klas barim jong ka ka la leit ban sait kti. Ka dei kaba don ïa u kurim uba long lawyer. Ka Sweety ka la ïeng ban leit bud ïa ka, ka la ong, Jack, ngan leit donkam shiphang. Sa nang bam ma phi. U la kohnguh, u tip ba ka ïeit bad pyrkhat bha shaphang jong u. To phi lah ban leit. Hooid to, ka la ong. Haba ka la ïakynduh, kata ka para klas kynthei ka la lyngngoh bad ka la kylli, donkam aïu mo? Nga donkam ban kylli jingkylli na u kurim jong phi, la ong ka Sweety. To phi lah ban ïathuh shuwa ïa nga ruh. Ka la peit artat ïa ka Sweety na khlieh ha kjat. Ka long kumne, nga la pan pisa kylliang, tang ba. Kata ka para klas kynthei ka la peit bad ka la pyrkhat ba ka Sweety ka dei kaba duk, ba ka hap ban pan pisa kylliang na kiwei, bad ka la sngew salia. Ka la ong ïa ka Sweety, to phi lah ban bteng. Ha kata ka por u Jack u la sngew kdang. Haba ïohi ba ka Sweety ka leit donkam, kita ki para klas jong ka ki la mut ban pynshrai biang ïa u Jack. U Lincoln uba dei u class leader u la pyndap biang ïa ka waiñ ha ka klat jong u Jack. Bad kane ka la pynlyngngoh ïa u. Phi dei ban pyni ba phi burom ïa u boss jong ngi mynta ka sngi, ym dei? La ong u Lincoln. Phin ym ïoh ïa kane ka lad ban bam bha khlem ka Sweety. Hooid ka dei, u Jack u la ong. U la shim ïa kata ka klat bad u la ong ïa u Matthew, khublei shibun na ka bynta kane ka sngi. U Matthew u khlem pynsngew lane peit ïa u Jack. U Lincoln u la rkhie bad u la ong ïa u Jack, nga klet ban ïathuh ïa phi mynta ba ym baroh ki lah ban kren ïa u Matthew. Ki briew paidbah kin ym don lane kim ïoh ïa ka hok ban leh kumta. Sngewbha ban map ba nga klet ban ïathuh ïa phi. Kita kiwei pat ki para klas ki la ïarkhie bad ki kren ipoh ïa u. Kita ki para klas shynrang jong ka Sweety ki la shim ïa kane ka lad ban kren pyndom ïa u Jack uba la ïathoh shongkurim bad ka kynthei kaba ki mon ha ka por ba ki dang leit skul. Kim sngewtynnat ïa u na kane ka daw. U Matthew u la rkhie sop sop. Namar ma u ruh u ju itynnat ïa ka Sweety. Dei na kane ka daw u la pynlong khnang ïa kane ka class reunion. U kwah ban show off ba u kyrmen ba kan mon ïa u. Hynrei um poi pyrkhat ba kan ïalam lang bad u kurim jong ka. Hooid um sngewkmen. U Jack u peit ïa u Lincoln u ong, to kam lei lei. U Lincoln u la rkhie bad u la ong, wat lada phim lah ban ïakren bad u Matthew, phi dei ban sngewnguh ïa u na ka bynta kine ki jingbam. Baroh ki pyrkhat ba u kurim jong ka Sweety u dei u briew u bym ler. Hadien ba ka Sweety ka la dep ïathuh, ka la sngewsuk mynsiem. Ka para klas jong ka ka la kular ban ïarap ïa ka. Ka sngew ba ka jingwan jong ka mynta ka sngi ka dei kaba ai jingmyntoi. Ka la khublei ka para klas jong ka bad ka la leit phai sha private room. Hynrei ka para klas jong ka hapoh mynsiem ka ibeiñ ïa ka Sweety. Haba ka la wan phai ka ïohsngew ïa ki jinghylla kaba mih napoh kamra. Ka sngew lyngngoh kaei tip kaba la jia. Haba ka la rung, ka la kiew dom ïa kaei kaba ka la ïohi. Ka ïohi ba ki ïa pynbor ïa u Jack ban dih. Jack, sngewbha wat dih, ka Sweety ka la ïaid sha jan. Ka la peit dom ïa u class leader. Kam lah ban shah haba ki leh beiñ ïa uba ïeit jong ka. Phi kwah ban ïadih ym dei? Ka Sweety ka la theh ha ki klat jong ki. Nangta ka la ong, lada phi kwah sa dih kham bun. Phi mut kumno? Uwei u para klas u la ong. Wat ju ïalam ïa u, ka dei ka jinglehrain. Hooid, ngi don ka class reunion. Balei phi ïalam ïa u? Ka Sweety ka peit ïa u Lincoln, nangta ka la theh ha khlad jong u. Phi mut leh kumno? Phim ïohi seh, nga la dep dih shibun. U la ong. U Lincoln u la dom. Hei Sweety, ka la biang. Phi ong ka la biang? Phi leh beiñ ïa u kurim jong nga ha ka por ba ngam don hangne. U Jack u la pyrkhat ba ka kurim jong u ka long kaba best shisha. Phim lei lei em? Ka la kylli ïa u Jack. Em, ngam lei lei. U la dep ban pynkhreh ban ai jingsneng ïa kine. Hynrei ka Sweety ka la wan pynkloi ha shuwa ba un leh kumta. Matthew sngewbha ban ong ei ei. U Lincoln u la phai sha u Matthew. Baroh ki ïa phai sha u. Ka Sweety ka la sngewhun ba ka jingwan jong ka mynta ka sngi ka la pynurlong ïa ka jingthmu jong ka. Shim kane ka pisa na ka bynta ka wine bad na ka bynta ka jingbam kaba ngi bam. Ka la sei 4000 na ka pla jong ka. Kam kwah ban shu bam ei ïa ka pisa jong kiwei. Sngewbha wat leh kumne, u Matthew u la treat. Hooid, lada phi riewspah, balei phim siew lut na ka bynta jong ngi baroh? Ki la ïa ong. Balei kan shu siew na ka bynta jong phi haba phi ïa order hi? Baroh ngi dei para klas, kam lei lei lada phi siew. Balei phim siew ma phi? Ka la ong ïa u Lincoln. Em, nga khlem dei uba kwah ban siew. Hynrei phi show off ba phi sei pisa, u la ong. Hato tang shu siew ruh phi ong ba ka dei ka jingshow off? La ong u Jack. Ka mut u Matthew ruh u dei uba show off, namar dei ma u uba kwah ban treat. U class leader u la dom bad u la ong, phi pyrkhat phi dei uei? Kumno phi nud ban kren shaphang u Matthew? Baroh ki ïa beiñ ïa u Jack, ki ïa ong, kumno u nud ban kren haba u Matthew u dei uba riewspah bad na ka ïing ka sem kaba don ba em. Hei ap, phi dei u manager hangne, ka dei ne em? Shim swipe kane ka card jong nga. U Jack u la sei ka card jong u. Baroh ha private room ki la ïarkhie ïa u Jack bad ki ïa pyrkhat ba u leh shongshit. Une u briew u khlem don pisa, ki la ïa ong. Jack, nga don ka pisa, shim kane ka card jong nga, la ong ka Sweety. Em, kam lei lei, ngan siew ma nga. Hato phi thikna? Kine ki jingbam baroh ki poi dor 60,000. U manager u la ong ïa u Jack. Lada u sngewsbun, ai un siew. Uwei u para klas jong ka Sweety u la ong. U manager u la shim ïa ka card bad u la peit ïa u Jack. Ngan swipe mynta. Wat nym babe. Hei, sngewbha ban ap. Balei phi khlem kylli shuwa ba nga kwah ban order aïu? Phim pat tbit ban treikam. Phi ong kumno? U manager u la phai dien. Kita ki para klas ki la sngewkyndit. Phi dei u manager u bym pat tbit. Nga ong ïa phi ban shim ïa ka card, hynrei nga khlem pat order ei ei. Kumno phin tip ban kheiñ dor ïa ki jingbam, la ong u Jack da kaba jai jai. Phi mut kumno? La phai ktien u manager. Kine baroh ki jingbam ka poi dor 60,000. Phi kwah order sa kaei? Hato phi bun pisa haduh katta? Phim don ïa ka hok ban tip ba nga don pisa katno. Nga kwah ban order biang ïa kine ki jingbam baroh kiba phi la ai dang mynta, u Jack u la ong. Baroh ki dang ïakren bad ki pynrem ïa u Jack ba u leh ban leh ba u ïaryngkat kyrdan kum u Matthew. Hato une u briew u la bieit imat? Ki la ïa pyrkhat. Hato phi mut ban order biang na ka bynta jong ngi? U manager u la pyrkhat ba un ym pynsep ei, namar kane kan pynïohnong ïa u. U Matthew u la sngewkyndit. Kumno une u briew u mut ban order haduh katne? Hato un ïoh pisa ne em? Em, phi la bakla. Nga ong ïa phi ban buh ïa ka order kaba thymmai kum kito ki jingbam kiba ngi dang shu dep ban order dang mynta. Nga khlem ong ïa phi ban ïa bam. Kumjuh ruh nga khlem mut ban siew na ka bynta kato ka jingbam dang mynta. Shim kane ka card. Nga siew tang ïa kaei kaba nga order, u Jack u la ong. Uta u manager u la kiew khluit. Phi mut kumno? Kita kiwei pat ki para klas jong ka Sweety ki la ïadom. I kurim jong nga i la dep ban siew na ka bynta kato ka jingbam dang mynta. Hato phi dang kwah ïa nga ba ngan siew na ka bynta ka jingbam jong phi? Phi pyrkhat kumno? U Jack u la peit ïa kita kiba bun. Phi, uta u manager u la ong. Hato phi kren kai ïa nga? Balei u order ïa ki jingbam hynrei u khlem shah pat ïa ngi ban bam? Uta u class leader ha kata ka por u la saw kyrang da ka jingdom. Phim sngewthuh ïa kaei kaba nga ong? Phim pat long uba tbit ban long kum u manager. Nga kwah ban ïakynduh ïa u boss jong phi, u Jack u la ong. Ka Sweety ka la kyndit haba ka peit ïa ka jingshlur jong u Jack. U klongsnam jong ka Sweety u la tied stet. U manager u la peit dom ïa u Jack. Phi kwah pynkulmar, ym dei? Nga shu order jingbam, kumno kata kan dei ka jingpynkulmar? Hato phi dang kwah ne em ban long kum u manager hangne? U Jack u la pyntieng ïa u. Hooid, u manager u sheptieng ïa ba u boss jong u un ïohsngew ïa ki jingkren jong ki. Um kwah ban duh ïa ka kam. U la trei shitom bha ban ïoh promotion. Leh kumba u ong. U Matthew u la ong ïa u manager. U la peit ïa u Jack, u pyrkhat ba une u briew u shu kwah ban leh men leh. U manager u la kohnguh. U Jack u la ong ïa u, sa sdang ban shet ha ka por 9 baje. U manager u la mih ryngkat bad ka card ban ong ïa kita ki nongtrei ban sdang ban shet kumba u Jack u la phah. U Matthew u la kylli ïa u Jack, phin leit ne em sha ka bar? Baroh ki ïa peit ïa u Jack. Jack, phin leit ne em? Ka Sweety ka la kylli. Ngan leit lang bad phi kat shaba phi leit, ka la ong suki. Ka sngew shngaiñ haba ka don bad u. U la kylla shisha. U Matthew u la ong, ki jingbam kiba phi order pat sa don kiban wan bam, la ong u Jack. U la phah khnang ban shet ha ka por 9 baje, khnang ba ka Linda bad kiwei pat ki nongtrei kin ïa sngewtynnat ynda ki la wan. Namar ba ki la trei shitom bha ha plaza, ki dei hok ban ïoh bainong. Ngan sa call ïa ka Linda bad kin sa wan ryngkat lang bad ka ban wan bam, u la pyrkhat. Tang shiphang u manager u la wan. U rah ha kti ïa ka card. Baroh ki peit ïa u, ki kwah ban tip hato ka dang valid ne em, ka don pisa ne ym don. Hooid, u manager u la kohnguh, hynrei khlem don pat shibun ka pisa. Ki la ïa peit ïa u Jack, lehse u la pang mynsiem bha mynta, ki la ïa pyrkhat. U Jack bad u Matthew ki la ïa shim ïa la ki card jong ki. Nangta u la ong, nga ithuh ïa ka bar kaba best bha. Baroh ki ïa peit ïa u Jack bad kim sngewtynnat lada u leit lang bad ki. Ha kata ka por, kata ka para klas kaba don ïa u kurim jong ka, uba dei u lawyer, ka la wan phai bad ka la kylli, jia aïu? Uwei na ki para klas u la ong, ngi mut ban leit sha ka bar. O, kata ka biang. Kumta ka la bud ïa kita ki para klas jong ka bad ka la hiar shapoh, ka sngew kyndeh bha. Namar kam donkam ban siew ei ei, nangta ka la peit sop sop ïa ka Sweety bad ka la rkhie ibeiñ ïa ka hapoh mynsiem. U Jack bad ka Sweety ruh ki la bud lang. Haba baroh ki la poi ha parking lot, uta u class leader u la ong, Matthew, ngan leit lang bad phi. Nga khlem pat ïoh shong ha ka Land Rover jong phi mynshuwa. Hooid, nga ruh ngam pat ïoh shong ha ka kali kaba shong dor 3 million ha ki por mynshuwa. Hooid, ma nga ruh. Kita ki para klas kiba bun ki la ïalum hajan jong u Matthew. Haba u la plie shabi, ki la pynkloi ban rung. Hynrei kumno kan shu long haduh 20 ngut, haba ka kali ka long ban shong tang lai ngut. Khie, leit da ka kali jongno jongno, u Matthew u la ong. Ha kaba kut, lai ngut ki briew da ka jingbym banse ki la ïaid shaba don ka kali jong ka Sweety bad ki la ong, plie ïa ka kali, ngin leit lang bad phi. Ka Sweety ruh ka khlem kyntait namar baroh ki dei ki para klas jong ka. Ka la plie ïa ka kali bad kita lai ngut ki para klas jong ka ki la rung bad shong. U Lincoln, uba dei u class leader, uba shong ruh ha ka Land Rover, u la ong, nga nang mut ba u ñiah da ka Porsche, hynrei u pyndonkam da ka kali jong ka kurim jong u. U dei shisha u briew u bymler, uba shu pyndonkam da ka pisa jong ka Sweety. Hato phi la shiteng khlieh? Ka Sweety ka la sngewdom. Em, nga shu ong namar ba u shong ha ka kali jong phi. Nga don ïa ka kali kaba kum katu, tang ba nga khlem ñiah shane mynta ka sngi, u Jack u la ong. Hato phi don? U class leader u la rkhie. Te balei pat phim ñiah shane? Hooid, lada phi don, ñiah shane mynta, lym kumta wat ym kren kulmar. Ka Sweety kam sngew lehraiñ lada ki para klas jong ka ki pynkhlem raiñ ïa ka. Hynrei ka kwah ban tip ïa kaei kaba u kurim jong ka u ong. Ka Sweety ka la kynmaw ba u Jack u la dep ban ïathuh teng ïa ka ba u don ïa ka kali, tang ba kam tip shisha ba ka kali aïu kaba u thied. Phi ñiah ka kali kaba kumno? U Matthew u la rkhie. Ka kham rem khyndiat ban ïa katu ka jong phi, u Jack u la jubab. Phi dei shisha uba show off. Hato phim tip kane ka kali ka shong dor katno? Nga don lang bad u Matthew ha ka por ba u thied ïa ka. Ka poi dor palat 4 million, u class leader u la ong. Tang 4 million? Ka jong nga ka kham rem ban ïa ka jong phi, u Jack u la phai ktien. Ïa kane ka story yn bteng biang lashai ka sngi. Wat nym klet ban like, ban share bad ban comment. Sa thiah suk paralok baroh, ngin sa ïashem biang pat lashai ka sngi. Khublei shibun.